HITO kat nisngi hadian ke jinghiar ke Hinyau Trap Integrated Territorial Organization HITO sya industrial area keberan ha Umīam ha ke bakal lap bahaga jaka jong ke Meghalaya Energy Corporation Limited MeECL lapendon kamban bu dieng nalor kiwei pat kitiar dakoi ke company ke belatip kum ke Riangdo Veneer Private Limited nakaliang ke organization ha ke arpau tarik leber araja arpun rio kalalek pen bu dorkas ha ke office traikam director corporate affairs ke MeECL ban panjing syai halor ke ni Habakran sikilat pathai kubor uba donbok dekhar u presiden ulaong. Bahak jingkran bat ki officer ki lapentip banakaliang ke MeECL ke khlam ai jingbet ya ketika company ban bu tiar ha ketika jaka bat ke balong bian. Ulaong bahaus nam arja arpulai ke MeECL kalau ujor persya ya ketika company Henry hadian ke jing tuklar ketika company ban Pynshna ya ke retaining wall ke basi Klur nakaliang ke MeECL kalau Weng no ya ke jing ujor. Kani ke jinglik bu jing ujor ke jongi ke seng HITO seng kemi. Kadai ba hadian ba pi kipat ba pilai I limba kilat pathai kubor bangi ne kaseng hakatu kesingi ka khat phara tarik banai ma 4000 arpun riu nyela her shate ban dawa ye kata ka bahakam na banta khon bri nyotrap bat ye kinong song jong ka jela ke Meghalaya kabde ka fast preference kadai ki khasi jantia bat garo te pilai I hin hangtung nyela yat ke ngila ya keren betul kita try ngila ya penila survey hadian bangi survey ngilap ya kata ka jaka kabaki bu ya kata kimar kimata ke jongki ladu ki machine hadu kita ki tim kubet lene kita ki ongi timbar lene kita ki lock ta habangi I kata hantu ngi I baka deka jaka jongka MeECL ta habangi I ya ka jaka ka de jongka MeECL ngi kendet ba kumno kane ka Riangdo Veneer kala ban bu hantu ya kita kidiang bat ya ban install kita ki machine hapo ka upot sam jong ka MeECL te hadde halor ta ganong ren ngila lebu ka dorkas ban ni panjing pensyai na ka MeECL ba hato pila I list nane pila I kata ka allotment nane kata ka agreement ba kini ki Riangdo Veneer kidi ban yo angto te hagajing pan clarification bijuni ki omkin sa ai jing tho but haka conversation ka bangi kren barki officer jong ka MeECL kila kren syai de ki om ki klam ai jingbet bo unbu ya kita kiding badi kita ki machine hangtu badi gitu kiding ki bo kibu ru ki de ki balong bean te haka ta ka jing kren barki ki officer jong ka MeECL kila kren syai ba ki klam ai jingbet but ki klam ai kanu kata ka jing thok ki Henry kila pen syai shingi da baka ong hau arpu lai ling kane ka office jong ka MeECL kala ujor FIR persya kemudian hapo police station hatu kopor ya uni Riangdo Veneer te hapor bagi ai ka FIR ni Riangdo Veneer pa ula pan ban compromise no te nakaliang ka MeECL kila compromise namar ba uni Riangdo Veneer ula kular ban Pynshna ya kata ka retaining wall kaba katkum ka MeECL ka omba ula pelur hadu shiklur ya kata ka retaining wall tetep kum kono kata ka retaining wall kaba Pynshna hadu shiklur namar ba ka MeECL hi ka ong ba ula tamput ula encroach kata ka jaka udah ba stop ya kimar ba ula pemperaru ya kata ka wall te takda ke haban Pynshna ya kata ka retaining wall te de halor kata ka nongrim baki na ka MeECL ka withdraw no kata ka FIR persya yuni Riangdo Veneer but badai ban pensio ja kata ka jinglut kesan ban hadin belada ban Pynshna ban repair uhaban mino nalor kata ulaong ru baka jingle jong ka MeECL ka peni baka ailat hi dala dia ya ketika company ban le ikani ka kam bat ban benrap balada day try jela ka MeECL kala penmi ya ki kendon an beper bat kumta na kalyang ka HITO ka penram jur ya ka MeECL tanrei ka jingga basmo palapat I kumba kani ka MeECL kumba ka ailat man nadu arpulai hadu menta arpinrio kim shimla shim action wala da ki ong ru ba hu arpu saw kila let banda inspect ki ba ka 50% te henrei dede ba kita ki officer ne u CMD u de u bo kit kya la da kitu gitiar da kimdan ham to ru haba ubri hu la penjat ki mar mata u de ban Pynshna tenrei ban chu aida wi ong ba la da umbu shi tu ka tiar umla shu ban Pynshna ka MeECL ka haban shim da ka senjam ka batang mdera man shungai ka ban ya khentan ban jin bale du khasi la ne tau khasi ban penyat industries katakan norms ka kondon
kan mi la project tingi penrem ru ya ka MeECL ba ka slam ban shim action halor kan ya bat la ka feel bat nang ni khmat ban shim ya ka ne ka jingu jor ba ngila bo la da kim Pynshna la da kim ya kat kum ka an ta kum MeECL ba ka rengdo winner ka habani kundu bat ka seng Hakane singi nagalyang ka HITO kala letru banbo ya ka dorkas how chief conservator of forest halor ka jingbo jongki tiar gi balong bi an ka ryangdo veneer private limited habiya dei bat ka ne ka chief conservator of forest jong ka territorial bat ka city ngila pharu chu divisional forest officer Riboy district kabiya dei bat ka rengdo veneer hi ba kila bu ya kita ki illegal operational activities kum ka banso bat ka extra billing machine ka bari ki machine ki bahe ki bam don kita ki kot kisla ki babiang ki bam phat yo kata ka approve na ka forest department bat ko wiru ndai tang ne kata ka jing khot ka jing suparo ham to kala long ka bi shar kai ka jing pentrai ye ki ne ki nong trai ham to ka palat ya kata kendon ka badai kat kum ka laborak bat ngila thoru hang ne ka kesti badai ban Pynshna ye ki margor na marba kila tamput habiya dei bat ka jing pentrai kam hang tei bat klem de yo boru kila play kata ya to ka ba thok kata ka barap pani plywood ka ba ngim stunat namar ban na ka por ngi kum ke kenhun ne ki to khot jong ga ben ngim stunat ye kentien nong wei jing shat la dei ban ai be Umīam plywood mde kata ka barap pani plywood hata ru ni so sat ni so dom ba ki pendon kam dei kentien nong wei but hagatoru haganik city ngala tan shai ba ni kentu ya kaneka forest office lingpa I chief conservator of forest ba imdei show ban I license lane ba kinsia reward ya ka license kampam yo win rendo winir ubala pun ken ya ki kendon ki bala I kata forest te ya kaneka ngila tablu kita ki jingu jor kat kum ka bangilap hatu kasi kiba ni hersha kata ka stage po Umīam industries but sakawai runga ko aban pensmo ki ba hadin ka jing her ka jungi kala don ru ka khubor ka bostunat ka bangi dang yo mena step ba kila don ki khon samla ki bala hersha tai bang apply kam da ko ba la pha ki to ini ba nin wan apply ki kam ka ba ngila tingi kenturu ki paradok judgment real bali ki judgment ring ki badang hap apo ka jela Meghalaya ro khata me khasi jantia bagaro ba haba philet pan kam let ka buram akor bat la da phimyo I ka kam kumba ka management jo gitu ki industries ba pher ka policy ki ba ki ong ba kin pun kala bakin aish kam shwa ye ki try jela tes ko wei rung phi shimi kani ka lat ko buksa ndai tang hapo industries Umīam ndai haboro kha kini industries kum don hapo ka jela ka Meghalaya ba phite be ban mi khmat Pide ban dawai ko hok la jom nomor ba haba ki wan hapo snong po thaw go jongi kanung kong haba kila penun kam ye kamar kamata ka khndo sia po jongi ka hok kan de cha ka jongi haba thien pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata haba thiru atau khaw kamlo ka umpnyang ka dot pej ye ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya